Sasisin pat ipediang sobhaya pi baru syagani ke program Wan Khynnah do Iaroh kepala penbeg da ke Jingiaseng khnang balang Presbyterian Nongthymmai. But ikut sobhaya pi banya snok tilang bat ngi shipor ha ke banya ngam bat banya puson lang bat ngi ye bangi don ban pen pau pia kani kapor lingba kani ke Jingiaseng khnang ke program juga Jingiaseng khnang di syua benginya sakman ngakapat pi benginya snok lang bat ngi ha jingtuai kupa be jengi bahap neng ni wan islajat iba khut ki jong ni aingu mi ko jisu nama melong blei jungi bom je eno engi ndek sangti bo blei ki jong mi kedaran kat bat ni nak sngi bat ngi long kumni ko mengilong kupa kalong dak jing isnai ki jong mi padahal ni ka por syam in sedang ni ka program ni wan hak islajat ki khut jong mi ban pa ni ki jing ku ki jong mi try ba pen kentang iki baru mengin pendap apa ni ka por nadu ka puli ka Ktien ke jong mi ke jingwai ke jing sngap ke Ktien ke jingthuhkhana ke Ktien ke jong mi pat baru ki badai mengin ni pendap hadu ki jingwai ro kumjuh jisu ngebuti sangti blei ki jong mi pen kentang iki agin long diang hona khamat khet ke jing snai ki jong mi kurkhui ke basa jong ni ka por shemingi ku mangilong map ki pop ki jong hau jisu ni pan amen. Syua menginya cakman ngan khot ya i melari bat i Frida Bianca be in yalam ingi ha ka jingrwai lang na ka himbong kaba ndrius pasau Iaroh ya u bat hadian de kiladap ban yalam ingi ka jingrwai ngan sa kerpat ya i ridai maya khar kongor be in yalam ingi ha ka puli ka Ktien ka U Blei bat nangta ban i mangshwa khar kongor pat in se yalam ingi ha ka jingtuai. Ngan puli nakasam hispa arpuai dekat bening kong haduk basau ngan kemit ya lagi kemat cekilum nang nukan wan kajingerap jonga ka wan na utrai ubala thau ya ka beneng bat ya ka khendau un syak bakan ki ka kejat jong me utau basumar ya me un samthia hakmi utau basumar ki Israel un samthia lemne yothia tang nyadwai ko pa jingi bab neng luput katan jemahan kong atan ngai ngoi me hakan kastab malaing ke jengkot jengkhia malaplang khana ke sini malaing ke jembam ke jengdi ke khoi ngai ke khoi ke ban sale ke ka program ke khoi ime si ban sakwan ma ke pop jengi dadu mata dohla katau amen. Teman tapat kandon ke special item taka koreografi kebat ahini da Nadia salan karkongor i dayo kemen i sucang nang ta ibala kenjai ding do nang ta i azania
ar kharbani bat isyarai lang kharbani dongin nyepet ya ini I jingshat iberit. La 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 la, yeah. Your smile's always shining out, and they know what it's all about. It's not hard for them to figure out the way you show Jesus. You know love is what they heard, and you didn't even say a word. Ain't it funny, that's the way it works. So when you know Jesus, oh, it's like flipping on a light switch when you're walking into this room. It's so undeniable. I gotta tell you that I like the way anytime, anywhere, any place, it's written all over your face, the way you love Jesus. And it always speaks to me, a little joy with a touch of peace. It's so inspiring, the way you show Jesus. So give me that, give me that, give me that, give me that, and show me that, show me that, show me that, show me that. Oh, give me that, give me that, give me that, the way you show Jesus. Oh, it's like flipping on a light switch when you're walking into this room. You're so unmistakable, and oh, show up any time of day. You can never get here too soon. You're so unbelievable. You're so unbelievable. Just give me that, give me that, and show me that, show me that. Oh, give me that, give me that. The way you show, the way you show Him. I gotta tell you that I'm back in the way. Anytime, anywhere, any place, it's written all over your face, the way you love Jesus, the way you love, and it always speaks to me. It's speaking a little joy with a touch of peace. It's so inspiring, you know, the way you show Jesus, the way you show Jesus. So give me that, give me that, give me that, give me that, show me that, show me that, show me that, show me that. Give me that, give me that, the way you show Jesus. So give me that, hey, show me that, show me that. Oh, give me that, the way you show Jesus. Ni ai U Blei shibon ya baro U Blei dep ani shim mentan nado I Rika de maya ibala pulis dang ya imang shwa kharkungor ibala ya lama ke jingduai bat ya Nadia ya Idayo ya ibala kenjai azanya bat isyarai lang na benta ke tu ke jingshan bat kumjuh ru ya Melari bat Frida ibala lama ke jingrwai nga ai U Blei iki bat ngadwai U Blei nang kurku pi bau pinang la ban syakri u hai sab Italian ibau ai bat ban pendan kami ya ini sab ban pynkreh ya keburam ke jong U Blei un kurku pi U Blei shibun hakani kapor ka bamenta ngin poino syakawe ka benta bat kata kalong kabangin ya snap no ya ke jingkren na ka Ktien ke jong U Blei Ndai shwa ya kata ngakarpat ya pi bangin ya onglang ya ini iwe idukot kot ba iba ngila ban shem na ka shiti chaki Hebrew kalandong ka bakat lai ka dekot ka bakat riu di lada piadon ki kot ba aki kti ki jong pi kani ka de ke New Testament plit kalong ka bakam shadien jong kani ka Bible ke jongi bat ngakwa epi ba pini pulilang ya ini idukot tikani ka dekot ka ongkum ni Henry ya kabale bha bat kabaya sam isn to what glad pi namar da kibakum kita ki jingknya on pensngau bha ya U Blei dangin ya ong biang sasistin syaki Hebrew kelenong kabakhalai kadakot kabakat Henry habale babha bat kabaya sam isn to what glad pi namar da kibakum kita ki jingknya on pensngau bha ya U Blei Token saya pulih mo itu dekat
Kot ba in long I jingkrku yang hilang ha ban pensan yang I ha kalenti ke jong dry. Ti shwa bangin yo sngo ya ke jingkren nga hakani ka step ngakwa kain man kli pi ki hebret baro ki balaban pet ya kani ka program mo bat gitu ki badan haying ki basngap ngakwa ban kli pi kan nungut na pi tharai pi sngo tanat ban yo ki jing ai sngo ba nani ki present nei tharai ladang ayo I pi ba kai pilai ra la ki kti pin ong manga hoi teng ni sutanat dei banyo present jinghikai ni ki jan nani kum ta ter kan nungut na pi tharai pi ang not ban poin no kata kasnika ka birthday jong fi la ni ki teng Christmas umong se yo gift di nga tharai bar khat ni kwa palat ban poin no ta ki sngi na mar balai na mar bangi yo ki jing ai sngo ba na email ni ipa ni ki paralog jani bat kum ta ter ada nga klipa daya pi nano na pi basutanat ban ai basutanat ban ai jing ai shikiwe ban ai ki gift jong fi shikiwe tharai taru ngai I ki kti tharai ki ra mo baro khai kinong manga mes nga kwa ban ai ndai ya dan ne ki bakhap nam ya dan ne ki bom chukwa ban ai ngam tharai pi mo baro khai nga tharai pi kwa ban ne share manya ai langi ki jing don jong pi chekiwe pat di hakani ka step ru ngakwa nyathuhkhana ke nyi pi menta sepang kawek ka nginyo mudur mengima bakadai ka khon samla khnang nginyo kata ka picture ngin tharai bakadai ka khon ngin mudur ya ka bakadai kum ka khon samla ndai kani ka jinghiathuhkhana ka dona ka bible kadai sepang ka Dorcas mom tingin picture ya ka Dorcas kum ka khna samla dia lai thu ingi ha ka bible lada pipet ya ka bible ha ki kam ki apostle kalenong ka bakhandai ka khot ka balai phun riu lai thu ingi sepang kani ka Dorcas dia nga toman tangin nya pen bat nginya sngap ha sepang ini jinghiathuhkhana berit bat ngan sakli jingkli pinalakut kani ka jinghiathuhkhana saspek ba mo sasngap baru ladon hakawai ka shnong ka bakerdeng ka jopa ka khna samla ka bakerdeng ka tabitha henrei la jukhot I eka ka Dorcas ka long ka briu ka babha ka basbun bat ka jus mo tanat banle iki kam ki babha na ka bynta ki para briu ka Dorcas ka long ka U Blei ka U Jesus Christ bat ka jubut bat ko ya ki jinghikai u Jesu ka Dorcas ka jupenut por ban perkhat ka ngan le ban penso bahaya U Blei ka ru ngala ban le na ka bynta ki para briu hakawai ka sngi kat ba kadang yengkai na jingthangit man perkhat ki ki kamram ba pha ba kadai ban le kensan kalayo I ki khna ki be le kai bat kini ki khna I ba pli ki long ki baduk ki phong na ki sapti ba bala jan bat ki bala rim ba ka Dorcas haba kayo kita ki khna kelas ngau sen bat kala ong ani wo ki khna ret bapli tang ki jan babaru kim don ki phong de ki jan rim bala jon bala jabo mangapan ngabyang ki jan phong babha pet kita ki khna bapli mas ngusen sat yaki lada wan sakamin kin sakem sakakriat wow ong ka Dorcas ngadei ban le na menta jongki ka Dorcas kalong ka briu ka panang mahaban sujan bat
kalau ong haladi. Mentah ngan pensuk no da kijan ki batamai. Bat kijan ki basaan. Na kebenta kini ki kena bapli. Na dok mentah kin pong no di kijan ki babah. Bat ki basaan. Haba kidan hayeng. Ni kidan sabaru. Tiga Dorcas. Kalau kumpul khat biang. Om dai tang kijan mangan su. Ndai ngayu i pakim dan tiar jeng elak kai ru em. Tekum ta ngan pachna jeng elak kai ru yaki. Tiga Dorcas kalau sei yaki jan na almari. Kalau shim yaki tiar su jengka. Kalau shim yu ternya. Bat kalau sedang bantre. Mansu yaki ta kijan. Kalau tray bun kenta. Maka pelut por kumnu bansu yaki ta kijan. Naka banta kita ki kena. Dia kawi kesngi kat ba ka Dorcas keladep ban lumi kini kijan. Bat kelami na yeng. Bat kal kwa ban nyat kai. Ha kisurok jong kashnong jupa. Dia kawi kesngi kat ba ka Dorcas kadang nyat kai ha kisurok. Kansan kayo i kiriu kentai kashnong jupa. Kineru kilong ki peduk. Ki bom don jan, ki sabti ban pong. Ki pong ki sabti ki barim. Bat ki bala jot ba. Kat Dorcas kala pang no dah bakala yo i kini. Bat kala rai. Baya kini ki riu kan teru. Kan pensuk no dah ki jan ki batamai. Kat Dorcas kalik pai seyeng. Ban peteng pat. Ya kata ke jingkam jong ke jing sujan juga. Ka Dorcas klalit pai syeng ban peteng ban su ya kita kijan pong. Bat kala snaru ya ki jingelek kai. Na ka banta ki kena. Kada kemen apa ka sna ya kini ki jingelek kai ki kena. Bat kala persyang bansu sekijan ni kita kiriu kentai. Bat kala tray hang niru bon kenta. Tiga Dorcas kala pendep bansu ikijan pong ba itenat. Na kabenta ki kena. Bat kiriu kentai. Pat kumjuh ru keladep ansna ya kita ki jingelek kai. Na ka benta ki kena. Keladap da ka jingkemen. Bat kala song ya kita bani ai. Ikini ki jing ai song bah jongka. Kensan. Kawan kecing perkat haka. Ni ngalap penlut ya kabor. Mensuk ikini kijan. Ngalap penlut ya kepisah bantit. Hatu. Ngana ai kini. Ya. Ngan sudi ki. Henry, ka Dorcas kalarai. Ba em ngan ai yeki ngan sam yeki syaki beriu baro. Bat kalapan kan mau ya ladi sepang uji sukris. Ubala it yaka kumno belayar rap yeki beduk
kumnu jisu ulai rap iki bishitom ki beshim jing ba jisu uya rap kambun ban ya ka ka ba kala ban le ki kumta ka Dorcas kala ong ngaru ngadei ban long kum ujisu ban le kum ba ujisu ulale te ka Dorcas klami na yeng wan sam ya kita ki jan pong ya kita ki jingile kai sha ki khna bat ki riu kan thei kashnong jopa te ka Dorcas klami na yeng wan sam ya kita ki jan pong ya ki jingile kai sha ki khna bat ki riu kan thei ka jopa Dorcas lengba kini ki kamba bhabak lale la pendap ya kada ke jingkimen bat ki brio baro jong kashnong jopa ki ya ka bat ki ai puram ya kani ka kamba bha jong ka Dorcas bat buon na ki langet bat bot ya U Blei uba ka Dorcas ka shakri bat kamane Hebarit baro nganget pilai lingba ka tu ka jinghiathuhkhana shapang ka jingim jong di kun samla Dorcas ye ki kita ki jinglong ki babha ki be judon ki be idon pila banjer ka teng ye ki kita ki jinglong babha hoi ta ken ka bening kong ka dei ba Dorcas ilong kun samla ibadam da ka mensim ka jing sngosun ya ki para brio dei ne sngosun ne sngosun habi pet na jing kanget yo ki tu ki khna bukim dan jan sngosun palat ki namar kata iklam tengkai la kasap yong ngan pensu sap ti ki ngan penset chna jing le kai ki but iklam tengkai ke kasap ka bidon but kala longgin kata ka jingkul kui ki tu ki khna par khai dang tu surok hang tu hayeng layo ki jan ki thamai nang ta kata ka ba armo ka jinglong ka balai pat ka jinglong ka jong Dorcas ka long ka ilong ibas bon ma dei ne haba ipen so ki tu ki sabti ben snai ki tu ki jingle kai ile sam ki brio ipan pisana ki i ai kum tu namar kata ilok masbun ma i sacrifice idan pisah apla idan pocket money i thit jan idan pisah khandiat iba ida akan show ile thit idan kaman sna jing ile kai namar kata ilok masbun ma nang tap de bat kani ke jing sabun jung kawan rai ke jing kemen haki beri baro nang taka basau ke jing long ka ba ka jung Dorcas kalong ba lingba kini ki jingle ki ba ki jong pen pau kan ki brio ya ka dur ka ba brio ki jong jisu ne pen pau ki wei pat ba lingba ka jing jong ila ban pen ki wei ya ka jing ba ka jong jisu namar kata chibon ha ki brio lingba ka jing jong Dorcas kilawan pa kilawan man nget hau jisu Christ bat ila long isenran ila khat ya Dorcas ka senran ka jong Jesu Christ pipan pikloi ne man but yakini ki jinglong ba jong Dorcas ngi la ban ong ngi tidang ret ni le shnu mo kum kita ki kam shnu ngin su jan khamut man ong ba phiti ban su ki jan ani pishna ki jing le kai nre ni don ken kita ki ni kum ki khna ni la te ban le ki ba red ro ki long ki ba khrawa khmat jong ki brio ki ba yo kita ki jing le ba jongi khamtam le ha U Blei pa pdiang ki baro bat kin salong ken kita ki ba kodor khmat jong U Blei para khmat jong ki brio khnang ki wei ki la ban yo ka dur ka jong jisu lengba ka jing im ka jong pi ka baning kong ka ba phila ban le kum ki khna ki barit ka long ma pinyarap kam imi pa kata kam dei ka act of kindness
Pila menyerap kam, pila men ong ime ipa, menyerap kam ipi kaba ai sentiu, menyerap kam clean basaring kai kam berit bariaru, ngalong ke jingkul kru kaba krawi ime ipa jong pi mom. Kaba ar ngide ben kan mau barobor. Fitem ngin krendon okor. Abang krendon okor em, kalong ke jingkul kru dia. Ngin kan mau gitu ki magic words. Fitem em ki magic words kidi ki Ni ong U Blei shibun. Ni ong thank you. Ni ong so bahasa. Please. Ladangi bakla pada ngin ong kumno. Maaf yang sorry. Kini ruk ladangi le Ginlong kecing kemani ki wei dia. Dia kerpat di pipin kan mau kini ki Ktien. Mom. Kabalai pada ngin kan mau ru pangim de ben pet iben ki wei. Ini men pet iben laki duk tre lang parlok itu beduk ngino. Hanya lang parlok tambah berespak lah ni. Ciba yong ciba liek em. Abang idan parlok ini lang kiwei baro. Klam tingkai. Ngin ken mau ru ngin long ning kong ngin kloy manya share. Manya ai lang. Ya ke bang idan ngin share kiwei. Khnang mama kiru kin yo bentalang kenya kita jingkimen jingimo. Dia kalak benlong haskul teng pihak dan ki parlok jong fi bakam rak phin la ni ki bara jingta tang khantiat la ni ki bakwa ibang jingta jong fi bang ngam ai ni pi share ken mo nang ta haying ki don kam ki jong pi ki jing le ka pi share ti to man ta sha bang pen kut ngakwa ngi pe ini be video clipping ba pen kan mau yang ka nu kalong ka bokodor ka nu kalong ka jingkimen benginnya sam la ni benginnya dan bentalang bat hakabaya sam yeki jing dan jingi bet kiwei. Ngangen mentangi lak snutu kambha dehem kumno lani kita baru bengilak banle ba kan long ke jingkemen ni kiwei de tongnya persang menyebut ikini ki kam ki babahagi bengilak yo i mentan leng ba ke jing im jong padokas leng ba ke tu ke jing at ke jong i saka ya ke part ke jong i dokas nganget baru pin saya shimi ki jing nuksa ki babha leng ba ka ni jinghiathuhkhana U Blei na ka banta ka buram ke jong amen. Tiha ka ni kapor nga banpa ya ka jing sngo ngu ka jing U Blei jong ashibun namanta i saka shami mauro ibla kloy banyarap yanga ban shimi ka ni kapat jong kamuno acting ka ba ilale bat ngadwai U Blei nang kulkhui inang laban penpau ke buram ke jong uleng ba ke jing im ke jong i hakakam haki baru ki program ki bi pendep nak banta ke buram jong ti U Blei un kulkhui pi sakaban sasisien pan ngai U Blei ya baru U Blei sim menta nado basdang jong kini ke program bat baru ki ba penbet penbiang kini ke jing dan kam jong kini ke program ru ngai U Blei shibon namenta kini baru ki kam ki ba bahagi ba pilale tu U Blei un kulkhu ya piru. Tiha kali kapor pan min poi sya katu ka benta ka ba pia ang nut bahande ki khina ki balai le ki assignment ki lai ab dik bakan poi no katu kapor ti man kani di ka rensan ki khina sya bangin poi sya katu ka program ka bangin ya pet ki assignment bila ai sa pi ti ngaru ngakwa ban ai we assignment i berit ba pila ban le bat kata ka long bam pi pin sayo play em ti ki dur mane jong gitu ki kam ki babah ki ba pila ban ne pila ban draw gitu
Lani gibam kwa ban draw phila ban chu tho no iti memory verse pi pen internet ye I nang ta sa pha how to WhatsApp number ba fi chu pha ya man ka por to ti man ta to ngi page no ya ki assignments ki jong phi Ti shwa bangin poisha ka bawai jo ne program ngan khot bang ye email lari bat ifrida menyala mengi hak we ke jingwai ka bakerteng don jingkimen bat hagadin kata ngin saya onglang ye ke jingwai utrai ngan sekur khu penwai Don jingmen hamen sim Don jingmen Simba ula ai hanga Don jingmen hamen sim Don jingmen hamen simba ula ai Don jing sawa hakikti Don jing sawa hakikti ba ula ai hanga Don jing sawa hakikti sawa hakikti ba ula ai Don jinghi hakikjat Don jinghi hakikjat ba ula ai hanga Don jinghi hakikjat Don jinghi hakikjat ba ula ai to ken minta bi baro ke bala ban pe ye ne ke program ngin snok tilang hak bangi onglang ye ke jingdwai utrai to ken khabrem ko khpa jungi ba hapneng long ba khut ke teng jong mi wan ke hima jong mi long kaman jong mi ha khando kum ba hapneng to ai ngi minta ye ke jingbam jungi ka bahla ka sni to ma bru yingi ye ke ren kang jungi kum ba ngi rungi ma ke bale sni yingi to wat alam yingi shika jingpan shoiru Nre sumaringi na kabas niyo na ba jong me long ke hima kabor pat kaburomru halakarta amen bat hakabawai no to ai ba kajing ai Jesus Christ kajing iba ka jong play kupa lam ba kajing slok ka bathyang ka jong munsi mukot ai kini lai uwe kin shong ram kat bat ni kum kajing sang khana kin shong lam bat kajing sang bat ka riu ngai kilang satlat ka perthai menta shabom jukut amen